Yero you try. Hallelujah. Kin men ki beik how try Jesus Christ. Para banget beik. Ki kon beik jong belai ki kon besuspa ki jong try. U belai long babah. Ngadap ka jing sngaw ngo yo belai. Bat nga ai ngo yo try. Ka buram bat ka jingo. Ka banga ai shu belai baro. Ka por ka bakordor. Ka por ka babah. Ka por ka bangi sngaw ka man nene ka poro. Ka bangi yo long kum ni. Ba pilong kum ni. Bangin syashkor. Ka bangin yo sngaw. Ika kubor ka jong try. Ka kubor ba umun sim utry. Ubu ada nut janga. Ika bangan yo bansam. Ha pedeng jong pi. Ha kan ka por. Ka ba kenta. Syapang. Ka jing em. Ka ba klem ublay. Ka ba ma ba. Ka jing em. Ka ba klem u jisu. Ka ba ap jing ma. Ka jing em. Klem ublay ba danbor. Klem une ublay ba kraubor. Klem une ublay ubaim. Ka ba sngaus ir. Bat ka ba is ir ba. Kanay ka kubor nga wan ruak ha kanay ka bor. Ban sam ha pedeng jong pi kilong kapa kilong kami. Ikon samla kan tebat syan rang. Kiba sngaw bang. Kiba sngaw tiang. Ban snngap ban syak skor. Ika kubor ka jong try. Kiba it ika ketien jok belai. Nga ngej ha kanay ka por. Pindon ha ka jingdap ka jok belai. Ha ka jing pendap ka jok belai. Ha ka jaka ka ba pidon. Ujisu don rengkat lembat pi. Umensim akhoy. Unia rap ika jing em ka jok pi. Suangin poy ika kubor. Nga pediang sngaw bahai pi. Naduk kilong kepa kilong kami ki khon samla kan tebat syan rang. Dika jing it ka jong jisu. Dika jing it ka jok belai. Nga pediang it nga pediang sngaw bahai pi. Ha ka nika por ka bekenta. Nga ai ku belai ru ye pi. Yo wai po wai. Ha ka kerteng ka batiang. Ka ba em. Ka badan ka bor. Ka jong try jung ha jong pi. Ba ulang u Jesus Christ. Ngin poy ka benta. Ban syak skor. Ban yo sngaw. Ia nika kubor ka jong try. Nga yo wer ye pi. Nga kentu ye pi. Belai ka por ba kordor jong pi bat nga. Ha ka nika por. Ban syak skor. Ban yo sngaw. Ban pediang ro ini ka kubor. Bakan longga jingkar ku yengi. Ia pi bar ulang. Ka nika por. Ka kubor ha ka nika por ka bekenta. Kum benenga ong. Ka jingem. Klem ublay. Ka ap jing ma. Ka jingem. Ka ba klem u jisu. Ka ba ap jing ma. Ka jingem. Ka ba klem u na ublay ba danbor. U ba kraubor. Ublay ba yem. Ka ba sngaus ir ba. Bat ka ba is ir ba. Ha ka nika por ka bekenta. Nga ong ye pi kilong kapa. Bat nga ong ye pi kilong kami. Nga ong ye pi ki kon samla. Uway po way. Kiba syak skor. Kiba yo sngaw. Kiba pediang ka nika por ka bekenta. Kani ka jingem ka jong pi. Kalong ka ba kordor sisya. Kani ka jingem ka jong pi. Kadai ka ba ramdor sisya. Kani ka jingem ka jong pi. Ublay udan kam kani ka jingem ka jong pi. Ublay udah kwaro ini ka jingem ka jong pi. Ublay udah terangro ban yo ini ka jingem ka jong pi. Nama ublay ui ia ka jingem ka jong pi. Uwan ci ka pertai ban suspa ia ka mensem ka jong pi. Ban suspa ia ka mensem ka jong. Ban suspa ia pi ban suspa ia nga. Nama don kam ia pi nama don kam ini ka jingem ka jong pi. Haka ka por ka bekenta pi tip ia de pi tu ia de bu jisu i ia pi. U jisu udan kam ia pi. Udan kam ia nga. Nga ong i pi ni ka por ka bekenta. U try u penlong kata ka tempel ka jong. Kadai ka donut ka jong pi. Utrai, upenlong, ke jika asyong ka jengo, kedai ke donut ka jongpi. Utrai, uwan ra, ban bu de ke hima ka jengo, ha ka donut ka jongpi. Utrai, usnyo bae, ban syam snyo baro, ban syong ban sa, ha ke donut ka jongpi. Ha ka de ka por ka bekanta. Pi itu ne amila de. Pi tip ne amila de. Pi yo i ne amila de. Pi snyo tu ne amila de.
Ba pi day ka yin shong ublay. Ba pi day ka jaka shong ublay. Dah ka por ka bakan tangong pi, la ka jingam ka jompi, la ka long klamu jisu klamu try klamu blay bim, klamu blay ma dan por, ka ba ab jingma, ka ba snowma, ka ba snow sir, ka ba isrir, ka ba sharkai. Ha ka por. Na ong pi. La rau jisu. La rau blay. La rau try jungi. La da pim pediang ka donat ka jompi. Lada umdan jakah kadun ka jongpi ab jing mai fi snow shar khai pulai lang bat ngana ka khatin ka jong blai hagane ka por ka bekenta lada phi don bible blit ka bible jongpi ka khatin jong blai ka bangadon man pulai peding jongpi ne ka por ka bekenta korin ka beningkong lai linong ka de khat ka ba khat reu hadu khat nyau ki kintien ba ki kitien bagi angkum ni phim tiek ba philong ka ying shong ublai bat ba umun sim ublai ushong sa abo jong phi ti la da unu ro upenjot ya kata ka ying shong ublai yau ta ken ublai unsa penjat namar kata ka ying shong ublai kalong ka bakhoi kabakhoy kayong siyang ublay. Kabalong, mapikay. Kayong siyang ublay. Kalong kabakhoy. Kalong, kaday, mapikay. Pide man ito ila di ka por ka bekenta. Pide man tip ila di ka por ka bekenta. Pide man snotu ila di ka por ka bekenta. Pide man yo ila di ka por ka bekenta. Pide ka jakashang uba kraw, uba donbor, usim jeng kabedeng, uba kentang, uba khoy, uba hak, uba shisha, usnyoba, ucham snyoba. Bandon ka dunut ka jongka. Bandon ka dunut ka jongpi. Ban penlong ka jaga syong ka jo. Kade ka tampal ka jo. Ubu ka ka hima ka jo. Haka dunut ka jongpi pin pediang. Nga ong ipi ka por ka bekenta. Peit yela di bat yin yela di hato umen sim ko yublay udon nema ka dodan ka jampi udon nema ka jingam ka jampi hato ujisu udon nema ka dodan ka jampi udon nema ka jingam ka jampi haga ka por ka bekenta lada bio ila di pilong ka batli bat ka basuda lada bio ila di baga jingam jampi umdon umen sim ko umdon ujisu kena ka jing em jang pikalong ka batri ka basuda klem umen sim bakhoy klem ujis ong ipiane ka por ka bekenta ab jing ma bhai fi snyos ir bhai ka jing em ka jong pi ha ka ka por ka bekenta ong ipi la de pilong kita ki breu baka jing em ka jong pi klem ujis klem ublai klem umen sim bakhoy singos irba pinlong kum ki stat hakamat ublay pinlong kum ki blang hakamat ke jong try ki stat ublay umju pediang ban umju lum umju pelang yaki syau tiar jong ustad ublay upe ban ubrat ya ustad sikading ke bam julep lada pim nget pulai kata pinlang naga gospel jong Matius lai nong de khot ke bakat ka jing pek ka dei ka kati ka jong trai ka jinge penya khat blang bat ke lang brot ka don ka kati ka jong trai utrai penya khat ki blang la ka jong ulang brot ki lang brot la ka jong utrai un kentai yu met un bu la ka jong yu stai un bread sika ding ke bom julem snow sharkai, kaba sharkai, lada ka jigam kaba klamu blay, ka jigam kaba klamu jisu, ka jigam kaba klamu blay baim, ka jigam kaba klamu mensay bakoy. Pinlong kom kistai kaba klamu blay, kada ka por nga ong ifi, yela di hito yen. Lada pilong ni em ka jingat hau jisu, yela di hito yen.
Peit bahai ladi. Bat yit bahai ladi. Dong ini puli kata. Korin ke baar. Kat lai lenong dekat ke besar. Sengap ke ketin jom belai ke angkum ni. Yela de hito yit pi. Lapi long ni em haka cingkai. Yela de to perang. To perang pi hato pim itu yela de. Bau Jesus Christ. Udon api. Lem da pi long. Kibalakan tanya. Peit yela de. Pi long ni em haka cingkai. Pi don ni em haka cingkai. Pi im ni em haka cingkai. Yela de hito perang. Tu nang ban itu yela de. Nang ban tip yela de. Lada u Chris. Jesus. Don. Haka donat jangpi. Don. Haka jam jangpi. Pinlong. Kebalakan tanya. Unu bam donu Jesus. Ubam donu belai bayam. Don. Ublay bayam. Unu baka jam ka jangpi. Lada u Jesus don. Unu belai bayam don. Utrai bakrau bor lada don ka jam jangpi. Pinlong kebalakan tanya. Pitiap nam. Jisu long try jeng kebening. Utrai jene khandau ko piyu kejat. Utrai kene ke jeng em ke jong pi. Tang ba. Lada om dan jakayo. Un kentai. Ka jeng bishar ke bahok. Bat ka jeng bishar ke bashisha. Ka jeng bishar ke bakhoj. Pin poy ka keti ke jong belai. Nginhap syak bishar. On bishar nga. On bishar pi. Kabakot kalang. Daw Jisu. How Jisu pin yang syak bishar. How Jisu pin yang. On bishar pi daw Jisu. Jisu long ubakot ubahak. Ubashisha de. Hallelujah. Haga ni kapor nga ong ipikilong kapa. Nga ong ipikilong kami. Piyok sengaw. Pat pidon ki skor ban yo sengaw. Pidon ki khamat ban yo i. Pidon ki jingmot ban perkat ban sengaw thu. Nga ong ipik ni kapor ke bakenta. Pediang yo Jisu. Pulih kita pinlam. Naga gospel jong Yohanes. Cilanong dekat ke bakat a. Ketin jom belai ke angkum ni. Namarkat kitu. Kiba pediang ni u haka donut. Kiba pediang ni u haka jengem jongki. Kiba ai jakayu ka jengem jongki. Kiba ai jakayu haka donut ke jongki. Kiba ai jakayu haka mensip jongki. Kiba ai lai lo je ke jengem ke jongki show Jisu. Kiba pediang lai lo je Jisu ke jengem ke jongki. Utrai un pen kop boriki. Un kershan boriki. Un pen tambai boriki. Un yarap yaki. Un kershan yaki. Un keriki. Un daiki. Un kedop yaki. Bat. Un pelong yaki. Kikon. Jong belai. Jesu ni pi pediang Jisu. Pi ai je kayu Jisu. Pi ai je kayu mensimakoi. Beli ai bori pi. Pi niok long. Pindalong ro. Kita kikon ki jong belai. Pi dep nam. Kin men ki para. Hagan ka por ke bekenta. Yet yade. U Jisu don am ka don jompi. U mensim ko you don am ka jing am jompi. Lada u Jisu don ka ba am jing ma ba ya fi. Ba snyo ma ba. Ka ba isyar kai ba. U bam don u Jesus Christ. Ulong uta. U bala syakan tight no. But ulong start. But ulong lupa u ba yap na kamat jom lai. Lada u Jisu don. Diam kelai na. Ketien jom lai ka Quran. Citi bening kong jong Yohanes. Sana nang kedekat kebakanar. Uta obadan ukon ublay. Uta obadan u Jisu. Udon haga jengem kebabam juga. Uta bala pediang u Jisu. Uta bala karsin. Uta bala pediang u Jisu. Uta bala karsin. Uta bala aja kayu Jisu. Bala pediang lupa. Ia jengem kebabam juga.
Ladau Jisu dan adonut jompi. Ladau mensim akoi. Udah nak adonut ke jompi. Belai ba em. Udah nak adonut ke jompi. Bila dan lupa nak jing pen em. Pidon nak jing em pam jingkon. Baik ang kom tang ong pi kom ni. Si sin bau Jisu. Uwan nak adonut ke jompi. Kebaning kau. Pin syam ka jing kelak bumut ke basisha. Anda Jisu wan ka donut ka jompi. Anda pi aja ka Jisu ka jingem ka jompi. Anda Jisu yo man sin syar ka jingem ka jompi. Kabading kom kalong ba pin syam ya kata ka jingkala ka bamut ka basisha. Kabar. Kasni barem jompi. Kan khana. Kan hapna. Kan wan dak batamai. Ki jingmut jing perkat jompi. On wan dak batamai. Baro kilam ki batamai. Way po way. Ngaong ipi. Uba donu Chris. Ulong. Ujing tau. Uba tamai. Ki jinglong barim. Ki kam barim. Ki jingle barim. Baro. Kin duno. Dakumno kin do. Dakabau Chris. Dakabau Jisu. Umat. O Jisu yap halor keding pena. O IT rani. Ban IT rani. Hagan jing yap. Kena-kena ke jing kenya ke bayam. Kau persingau bahaya ku pa bahaya bening. Ban map iki pop jonga. Ban map iki pop jong fi. Kidang don. Kabang i kalong. Kidang ngek usiar. Lane ka belang ka mesikan map iki pop. Kena-kena bakla. Om don no balaban map iki pop jopi. What ngek yus yaru blang ki mesi ki merat. Yang ong ipi. Bagi bun ki brio. Habaki pang habaki shitom bro. Ki paidin no blay bayam. Ki tuit no. Ka slip no ka GM joki. Si ka banlong mane balay tau. Kene gua bakla. Ong pi kene gua bakla. Ken mau. Naduk mentah. Bagane ke jingyap ke jung Jisu halor keding pernah. Bala ai ke jing kenya ke baem. Man pesingau bahai ku bah bening. Bangan yok ke jing map. Pin yok ke jing map. Ubalak ban map iki pop jompi. Ubalak ban map iki jing rengkang ke jompi. Ubalak ban map ye ke jing em jompi. Tang da kene kai. Kebau Jisu ang kopa. Do map iki. Nabakim tem. Ai bakilala. O Jisu wan jing bertai. Ban sus pa ai ke ban sim ke jompi. Lada ke jingem ke jompi klamo Jisu. Ke jingem ke jompi klamo blai. Kebaab jingma. Kebaab jingma ipi. Lada blai dan hapi. Lada Jisu dan hapi. Pinlong kebala kentai. Kebala syak kentai no blai. Lada kentai no blai. Lada pi syak kentai no blai. Kai keban jaya pi. Kedujok de kala am. Kejiyap kebaar kata am. Singau syarkai. Kejiem klam blai. Manu ban kershan ya pi. Manu balak ban yarap ya pi. Manu ban care pi, manu ban dai pi. Manu ban sumar pi. Lada ka GM ke jopi kalong klam oblai. Lada ka GM ke jopin kalong klam oblai. Kebas ngoma, kebas ngotren, kebas syarkai. Hakan ka por ka kentai ngong ya pi. Lada POE lada kalong baka GM jopi. O Jisu dan, oblai dan. Kalong ka matlay, kalong ka masuda. The what artatin, what buteng. Penkloy lada. Dua ni jaga syam jompi. Ong try. Kena ke GM jengah. Kadang teli, kadang sudah. Ngapa yang singau bahaya me. Wani kada onot jengah. Jisu. Nga iya me. Nga ai jekai me. Wan Jisu. Agak onot jengah. Ko kilong kepa. Ko kilong kami. Ko kikun samla. Hakan ka puar nga ong ipi. Wat ye lek kai ke jingem ke jompi.
วัดยะและกายบาดเลยกะจิงเอ็มจองพี่อุเบลกว่าไอฟีกะจิงเอ็มจองพี่อุเบลดอนข้าวไอฟีกะจิงเอ็มกะจองพี่อุเบลดทรังบันยอกะจิงเอ็มจองพี่กะเดกะบะกอร์ดอร์กะจิงเอ็มจองพี่กะเดกะบะแรมดอร์อุตรอยวันบันสุสปาไอฟีหากะเดกะปอร์งะอองไอฟีวันไอทีนี่กะจิงเอ็มจองพี่ชอบไลวันไอทีลุดนี่กะจิงเอ็มจองพี่ชอบไลอองเฮาjisu ngala ai ti lut ke jing em janga shame nga ai ti lut shame ke jing em janga jisu ai ti show jisu ke de jing em jang pi ke ka bor ke bekenta ka jing em ke ba klam u blai ka ab jing ma ke ba ma ba anda wanu jisu unyo ep pilong kum ki stai Singau syar khai ki stai haka ding ka bam julem kusain bam juya tang ke jinjar nangai pi singau thu ikat tuja pi tip ikat tuja de nado menta to tip pa ka do na jong pi kai shong belai kai shong umun sim khoi ka jaga shong belai ka temple ka jong belaiวัดเป็นยอดอีกยิงช่องอุบไลวัดเป็นจักเคลียยิงช่องอุบไลวัดเป็นยอดวัดเป็นจักเคลียยิงช่องอุบไลอย่าแหลกบันรีบันสุมารก็จิงคอยก็ได้ก็จะกระช่องอุบไลก็ได้ก็ขบวนกับวันรอในกระบวนบันสามาเปล่งจงพีงานไงอุบเลนกันคุยพี่กิบยศเงาอุบเลนกันคุยพี่กิบเปลี่ยนในกระบวนAku berdoa minta jumpi. Biar singa baca skor ni kapal. Tu ni doa. Try Jisu. Ya Rab lemi kelong kepa kelong kami. Ikon samlah. Biar singa ni kapal baca skor ni kapal. Isnai ki ko try singa isnai ki belai juga. Naduk minta ke nang ban ii lade. Nang ban itu lade nang ban tip lade. Pagadok nut ke joki. Kedai ke jaga syang jome. Kedai ke temple ke jome. Kenang ban IT kedai ke jing em jang ki syame try. Kenang try ban ai jaga ya me. Jisu. Me iet yang ni. Jing iet ke jome kadang yai long nang jing em jome. Ke jing iet jome ngalong kum ni. Kar ko ye wai puai barok ki ba piang ni ke khobo. Ke biok sngau ni ke por ke ba kenta. Shim ni ke jing dua hai ablai. Kerteng Jisu ngapa. Amen. Ublay na karkuy fi. Ublay lo kat lamban fi. Ngin sikendu away pat kapor. Wan roa ka kubor ka jong try. Naman ta kaborap ka jong play.